Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Tang na ka daw ka jingkhwan myntoi kamai spah jong ki katto katne ngut, ka la kylla long pat ka jingtim ïa kiba bun ki nongshong shnong jong kawei ka shnong, namar ka jingsniew noh ka tyllong umdih kaba bsa um ïa ki da ki phew snem mynta. Kane ka la jia ha ka shnong Nongtalang Mission kaba hap hapoh ka Amlarem Sub-Division jong ka West Jaintia Hills District, kaba na ka daw jong ka jingtih ïa u mawshun ka la pynsniew noh ïa ka umbam umdih jong ki paidbah. Ha ka jingleit jurip ka Batesi TV sha kane ka shnong ha ka 3 tarik mynta u bnai Jymmang 2019, la ïoh ruh ban ïakren bad u waheh shnong jong ka shnong Nongtalang Mission, u Bah Batkupar Rymbui, uba la ïathuh ba ha ka miet 29 tarik u bnai Ïaïong mynta u snem 2019, la ther u slap bah uba jur. Bad ha ka step kaba bud ynda ki nongshong shnong ki la lap ba ka umbam umdih kaba wan na ki artylli ki tyllong sam um jong ka tnat PHE bad kumjuh ki tyllong um jong ka dorbar shnong, ki la kylla rong ktieh noh khlem long pyndonkam shuh ïa ka. Halor kane na ka liang ka shnong ruh ka la pyntip noh mardor sha ka tnat Public Health Engineering. 60 snem, 65 snem lem ïohi. Te mut katni wan te mut naduh ka tih mu ka chitu chijan tu ka tyllong um. Te mut man ka um kamte. Dang kine ki 2 snem 3 snem te mut mynda ïohi te mut um la. Ym pem mynda kata bha te katni ba da jur ba rei tih ki. Te man ka um mynda. Mar ïa slap da su. Dang chwa, dang chwa lada slap shi sngi ar sngi la ym pu em. Te katni ban nang du shi sngi ha slap, nang du shi miet, da man ka um. Ka source da em chwa ka ba leh da ka chnong dang chwa mo. Kata wa ong shi 65, 60 snem. Mynchwa da ka chnong ba. Te mynda thuh jingïarap ne ni ne ta te em ka PHE te ïarap ka i ïa u pynchna pynïaid. E ki pipe ki wa chna ki filter poh chnong man. Ong bai nang pahu um chuh chuh ki chnong ka thaw sa. Da man artylli ki um ba poh chnong ka yong ka chnong ka wi ka yong PHE ka wi. Te katni pyn ar sep man da. Ka wa ong wa sih skhiat ka te mut kani da man ka sien nongkong. Te wa ong ne te mut sih ka tang wa haduh wa um ho u pynemkam te mut um pu em. Nang chwa te man dang malum mala. Te man de jiar de ïa ki bru chipo ïa te dang hoi u pynemkam malum mala. Sa ka um di te hoi. Kiti ki thaw wa ti ki katni te mut um pu em de ïa de dep ïa klam wa ki te de sengeh ki chiphang. Te na ka liang ki bor district la mut de lim bakla de e ki ka 144 de ïa sengeh. Te hadien ne tu wan mih kti wa ong ki o ïoh mining ki o kam ni kam ta te i wan ki nongchong chnong te mem lai te te mem tip se kam mon ïoh mining kam mon ïoh. Te man hi te sdang ti te man sdang biang ku ti te to dui ti. Te wi dat dynamite wi ra JCB. Te di chim ka level ka wa ong bai ka level kat hei ni. Te mut mem jingkata i. Tang wa to di ngam chipo. Te ka ngam dem to ba du chi 5 phut 6 phut. Dei di ki yong 10 phut chipo. I na ka liang ka te u tip ka clearance ka lane NOC nu da loi mem tip i te. Ba le u ïa u ong man le semem. Te i ki rong, tang i ki rangbah chnong, i khut tang i ki rangbah chnong, ka mon ïa pyrkhat ïa ka kam, ïa NOC, u te, u te, u te, u pan da. Kini ki te thaw waroh ym toh dei chapoh mission, chapoh chnong. Ïa te daw nong, tu Duloi, Duloi chong poh chnong. Te kat wa leh ka leh, consult bad u te tre par u te chapoh chnong, u lyndoh chapoh chnong ïa te. Ngam te dei ba, i chmi chon mem de. Ïa te mem tip. Ite ne ka daw ngam tip. Ong bai katai, lada ïa klam ïa katai ba toh chapoh chnong, kita le katni da ïa ut bha. Tang mut ku mut chakma. Te katni da ni mukla u ma po mo men lada em ki ba da pha mo. Ka um ba toh chitai chapoh chnong. Te i na ka liang yong i man wan da ka liang yong ka chnong yong i. Nto i kata ka wei he chnong ki lada em kam te wan. Te i wan wan du i ka nongshong mission. Kat haduh uni ka kynta te ym pu em ka rai u leh tang ba i kam ka komti yong ka chnong. Te pyrkhat i toh da ka u lai da ka luti ka wei suk mo. Te u em ka jingmut i toh u khut chwa ïa kini ki wa em par chitu ïa u ïa klam ïa pynbait chwa wa ki wa i. I Thimphu lai chi ki bor district ba dang kwah u ïa klam chwa wi te ki tre pat. Te mynta dep de ong ki i te ba de kam te kam te te i u lai bait te i le u lai bait. Te su poi che district poi che wat. Chi duk ki court mo ïa saw hap la. Mula da em ka jingsngewthuh jingmut pra wa ki wa i. Ki lo sengeh ki. Ïoh miat ka um ïong i te mut kuno. Ïa de put de agreement u ïa sign. To di ïa ktien u ïa klam. De agreement. Oh, mynta lai ni su ïa klam. Kani ka khubor kat kwah u pyntip ïa ki kam ka message ïa ki nongtih kam ka message ïa ka sorkar kami. Mani te. Man phutok ka jingïakhih kani ka khubor se. Ka khubor kani. Phu ïa rong ka jingïakhih, da ïa rai ka komiti chnong kam te na. Mana mi khubor ba em ka jingbakla ruh ha kata ïa ka brain ha kam te. Phutok ka jingïakhih. Na kani ka jingpynmih khubor ïa u tip kani ki tre pa. Ba daw khut ka komiti chnong ïa klam ïa bha ïa miat. Ïa bha i ki ïa myntoi, ïa myntoi. Da mut da ong te im tang nga ma ïa phi da mut hei te tu. Sdang ka drama. Ka first point te i u lai ka lynti wa suk, ka lynti wa sawthuh jingmut. Te lym bin ka ri te, te i to kap chakhmat.